Habla ya pi ki parlop e janga sajisen pedang subhai pi syakane ka channel jangi lengbagane ke video batamai kembang wanra HP mentagasngi. Hagane ke video janga mentagasngi ngakwa ban wanra HP ya ka jingma jongka social media. Berkumta kani ke video kadai ke awareness video. Ngiim hagani ke juk ke bamantah ke juk jong ke social media. Bersisha kani kala pensuk sikat day ya ke jik im jangi. Henry ke tin ke ongpat don ke ma habatan kesuk. Berkumta ke don ke jingma hagani ke social media ke ba pensuk yangi. Kibiru kila jaitu kila wat ya ke lat lenti ke ba shortcut kumnoban ke mai bisa. Don kiba imski da kaba thok ya kibiru menshua ki don kita ki nong tu ki nong luti ki nong dawa pisa da kaba penting da ki suloi mer ki tiar kitar kiba pen mensau Henry menta ki mi kini ki nong tu kini ki nong luti kiba thamai kiba tu da ka rukom kiba thamai bar kiba penting ru da ka rukom kiba thamai kumnu kile ya kene ngin sabata ngin saya keren hakane ki video jonga mentakasni Henry hashwa jongata nga shukwa ban pen itho ipi ya ko ka application bat la da fisko ba phim don kameka philaban bat li ba direct se banta jong video ki paropi janga haswa bakin petang ya kani video jongi nga shukwa ban kali pi hatu pichu la kai game nga kali kani ji kali pi namar ngai ade ngalong beriu bas man ba mai la kai game bat la fi check ya ka mobile janga philap lagi spa lagi game ke betan hapo jong mobile janga tekan bam ke space jong phone janga bakan bam do ke MB ti ban like ni ki bar khoj nga download tang go ke apps ka bakar tang ko winzo namar tang hapo jong ni ko ke apps ki don de ki spa lagi game kum ka knife up ka ship battle cricket par kiwe bat da kabay lekai yakni game ki betan hapo jong ni ke apps ka winzo pilapan yo ya ki pisah bat ya kita ki pisah pilapan draw directly lengba ka PTM UPI bat haka bank jong piro so compete persya ya ki biru ki betan hapo jong ke winzo bat da kabasuk pilapan job bat la fi job pin yo yakni cash reward de tang ka game pilak roban le ya ka shopping na ka apps ka don ro ka discount coupon nak menta ki bon ki brand kung ka big bazaar ka mentra bat ka hotstar sa download ba persyang ban lekai yakni game ya ka link ala bu ha ka description jong ka video sakwe pin yo ro ya ka bono san pho tangka nagam ta ka jing persyang jeng pi nak kadaw 100% download no mentai tungin beteng ya ka video jongi mentagasngi pi bonsen ngisyo nat ban post ya ki dor jongi hage social media kum hage Facebook ki Instagram ki WhatsApp bat ki we daga jimut bagi wekin pe ya ke dor jongi bat ngin yo ya ka like bat ya ki followers Henry ngim tipat ke ki jingma ka ba ap yangi menhakani ka don go we ka kanthai ka message nga bat kapan jing rap nga bat ngong ya ka ke mosesa ngala bani rap pi Henry ka ong ban ya nga bagas ngol ran ban ya thoi nga ngong pat ya ka la film ya thoi nga kumno ken ngala bani rap pi bat kumta ka ya thoi nga ya ka jing shem jongka kaya thoi nga ba man lagi por ka post ki dur jongka hapo ka Facebook bat ha Instagram rukumju kuma ji ya post ki we par ki perlok jongka tela jia ha ka we ka sngi ka wan ka we ka message na ubru ubakam itu bat usen ya ka dur lum khoi jongka hi daga jing phala ka reply ya uta bru na uyo ya ka ni dur jongka bat uni ubru reply ka de ka dur jong phi ke ka ba manga nga shan ya phi kani ka kan thai ha ka jing dom ka reply back ya uni ubru ka ong u ba udlong ubru wa klem akor sngum ha ban delete ya ka ni dur jonga Henry uni ubru u ong pat ya ka lada phi kwa ya nga bangan delete ya ka ni dur jong phi ai pisai nga san pho hajar tangka Henry lada phim la ban aya ke pisa kat kum ka jingpan jonga ngan spread ya ka ni dur jong phi hapo jong social media kani ka kan thai ka bapli kadap da ka jingting kadap da ka jingle ran ngan le ayu kai menta bat ka kerpat ya uni ubru singam ha wanam le kumta Henry uni ubru upon phai nganam le lada phi ai ya ke pisa kat kum ka jingpan jonga Henry lada phim la ban aya ke pisa kat kum ka jingpan jonga ngan spread ya ka ni dur jong phi hapo jong social media kidan bonteli bha kum kini ki jadur bat baro ke de ki jongphi kane ka kan thek ba pli ka ong na e ke ngan yo ke pisa san pho hajar tangka habaya de ka kam ka jam ngampat don nga shude tang ka khna school bat ki kimi ki pa jonga ro ki long ki batuk na e ken ngan yo ya ke pisa kat kata man IAP bat uni ubru ong pat to ngan pendunai phi ano nga tang ar pho hajar bat kan delete no ya ke ni ki dur jongphi bat kan ka kan the samla ka ong nga sumpha se ba bani rap ya nga ngapan na ka ya ID bat yo password jong to Facebook account jongka namar nga skuthu pada nga text daga account janga unom reply hiraya nga barkumta nga panda o account jong kai ban reply ya ka message ya utau bru bal hadin bangala message ya utau bru daga account jong kata ka kanthai ula reply nga hadin ba ula reply ngala skuthu ba uni bru udi udakhar bat ngala penting yu bangade police nga draft ya ka we ka FIR nga shimi ka sel jong police station bat nga sen ya kata ka FIR sya uni bru bat nga message ya uni bru bangala file ya ka FIR persyayu ha police station bat ki police kila register ya kis bat ka jing tokit kadang ya sya kaman uni ubru habau yo ya ka message jonga bat nga ong par yo omle sen ya ka dur hakpo jong social media ngam ting shu nga ong shu ya
ya uni bru ki polis kila trace ya ka ne ka IP address jong ne ka account number jong phi but shen kin sa trace ya ka location jong phi but kin sa cam ya phi but marsen yo ya ka message jong ka komta u block sendon ya ka account jong ka kan thai but u deactivate sendon ya ka account jong but larangi persyang man wat bang arsin ya ka account jong inom lap shu ya ka but haden jong ne ngala ong ya ka ne kan thai ban login ya ID jong ka but change ya password jong ka but kumne ka ne ka kan thai ka like na ka tersim jong ka ne ki bru ki basnyo te ka jingli ka long kumno kan ki ne ki bru ki yo ya ka dur jongi PE ha ka por bangi post ya ka dur jongi hapo jong ka Facebook hapo jong ka Instagram but ki ke platform jong ko social media kini ki reels new ki shim ya ka dur jongi but ki edit ya ka hapo jong ki software ba pher baton hapo jong ko computer kan pen EP kan je kan soit kumno kini ki bru ki le kane ka dei ka Photoshop kane ka Photoshop ka dei ka software ka bangi penon kam nak mantap edit ya ki dur pun ba ki function ki bangi la ban le lengba kane ka Photoshop hang ne ngam pen EP kumno kini ki reels new ki le ya kane ka kam ki pengkela ya ka dur jong ko we ka bru shaka we ka pat PE hang ne don bonja ki tools ki bangi la penon kam nak mantap change ya ka dur kadar jong ko we ka kan the shaka we pat ki don bonja ki tiar kitar ki bangi la penon kam hang ne ban change ya ka dur PE da ka bala kumne ngala ban change ya ka dur ko jong ne kan the ha ka jur kom ngala ban ra ya ka dur jong ne kan the shaka dur balang khoi jongka da ka basu bat haden jong ne ki safe ya ka ne ka dur pat ki penon kam ya ka nak mentaban le ki kam basnyo teke e ka jung thu janga manshna ya ka ne video chphim ta singalong man IAP ya ka jing hekai ka jingmut janga bangashna ya ka ne video kam shemut ba phin om de shu an post ya ka dur jang pi hapo janga Facebook post om lele tam ba phi de ban nang ban penon kam ya ki security lane ya ki privacy ki badan hapo janga Facebook pi da ka ba enable ya ka protection ya ka to dur jang pi ki bru kinam la ban save ya ka to dur jang pi kinam la ro ban screenshot ya ka to dur jang pi like no tangki perlok jang pi ki badan hapo janga friend list jang pi jing steng ka ba ar ko manga jo ong man ka por bangim ju de ban accept friend ya ki bru ki bangim itho but ladangin om ad friend ya ki bru ki bangim itho kinam la ban inspect lene kinam la ban page ya ki dur jongi par kumta kinam la ban save lene ban screenshot ya ka dur jongi kabalai bar kabadan kamba kan mau ngim ju de ban respond ngim ju de ban reply back ya ki bru ki bangim itho hapo jong Facebook benta ka ba khadu bar ka ba kongsan e kalong kan mau ba ka Facebook kam de ke jaka ka ba save na ka mata jongi ban text ban ya phone bat ban ya kran ya ki nugu ki benta ki badan kam e ha ka jim jongi namar la ki bru ki login ya ka Facebook account jongi na ke par ki jaka ki laban page ka message jongi ta ka basu na ka ta daw ngong e phingi de ban nang kumno ban badan kam ya ka Facebook tang ya ka Facebook wat ya ki Instagram ro kan mau ngim ju de ban share ya ki video ya ki dur ki dar jongi hapo jong ka Facebook lane ke Instagram WhatsApp kalong kam save bunsha ban ya ka Facebook lane ke Instagram ke WhatsApp ladangi login na ke pa ki device kinam la ban page ya ka message lane ya ke dur ke bangila send na ka to device jongi Henry ha ka Facebook ladangi login na ke pa ki device ro ke to ke message ki wan rangkat bar ka to ka account jong pi na ka daw wanam ju share ya ka dur jong pi lane ya ki nu ke sensitive information jong pi langba jong ka Facebook to long pi ki bo hosiar na ma ki ni ki sngi ke long ki sngi ki bas new bar ki bas new ado kata-kata ngin saya kendo pi ha ke par ki video bye bye stay safe